Okay. Are you there? To, nhai ngồi yêu blay. To ngin pet somha ka baning kong Samuel ka long ka bakat lai ka record ka bakat sao ngin pet lang na ka tien ka jong blay. Baning kong Samuel ka long ka bakat lai ka record ka bakat sao. Nga kwa ban pen I lain tli ki ba kodor ba ka jing im jong u David. But ha ka Jinglong Syiem ka jong u balay bo David ulong Kyrpang palat na ki Syiem baro. Nga ba? Nga kwa ban pen I pi ka do note ka jong David. But balay bo beliw pen sle ka jing im ka jong uru. Nga ba ka ni ka way. Ha baning kong Samuel ka long ka bakat lai ka record ka bakat sao ngan puli pi kumba ka long ka ktien jong blay ka ong kumni. Nga ba? Henry menta ka Jinglong Syiem jong me kan ne utrai ulawat hau yo briu ubakat kum ka donut jong uhi but utrai ulatung yuta banlong unong yalam halor ki briu jong u namar mame memshem la sumar ya kata ka ba utrai ula hukum yames ka ba u prophet Samuel ukrani gini ka kot ka tin ka jong blay ya Syiem Saul tas nga ba kaniri ka dekot ka bang akwa pa pin puli biang akwa pin pej benia bai kay ka baga Bible kong Henry menta ka Jinglong Syiem jong me kanom ne singa ba tingi tip aga ktin ka jong blay ba ublay upen sle ya Syiem Saul banlong Syiem singa ba bat namar ba ki kun Israel kila dawa na ublay ya Syiem ublay ay ki ya Syiem ka ba kiki kwa ublay usay ya Syiem Saul ba ublay ulapan sle ba ublay pa yo prophet Samuel ban pensle ya ka jingim jong Syiem Saul tos nga ba henay ka por don artli ki kay pat haga jingim ka jong Syiem Saul ngalay wudwat na mga kwa ban let ka way ka pang ka ni step don artli ki kay ka ba Syiem Saul umis ya kata ka ay ka ba ublay u kot yu ban le ka way ublay Syiem kaway ka ba Syiem Saul umday man le kadi gani Syiem Saul umday man Syiem ya ka jaka jong prophet Samuel ban kanya namar ka kamram ban kanya kadi ka kamram jong prophet jong blay nga ba nagaktian jong blay do ngai kani kaway ba sngoto able blay utong ye pi baknang mapinum Syiem ya ka jaka jong no kapamday ka jong pi. Understand your place in God. Understand your place in the body of Christ. Amen. Namar kamday bandang competition. So to ba, and you need to know where God has placed you. Amen. Tos nga ba, kataga di ka way, ka ba Syiem Saul umis. Ya ka way ka ba ublay, ya ka ba ublay utong ya prophet Samuel ban ay ka jeng kanya, hanay pan ban mau kanya hidala di. To, ya ka talakot. Ka ba arpat. Pika maunam ya ki Amalekites ublay hukum lembaw prophet Samuel ya Syiem Saul ba uday ban penyaplot ya ki briw baro apo Amalekites nga ba naru Syiem agak uday ban penyap no hanay ya ka taru klem shem la kongu kumbaday ban kongu ya ublay nga ba tinamar kita ki artli ki jingja ka jingen jamo Syiem Saul kan ni ka dekot na kaktin ka jong blay kawan kum ni nga bangan puli biang wa Henry menta ka Jinglong Syiem jong me kanom ne nga ba kanom ne ka Jinglong Syiem ka way ka bangino kaman sutu bay kini ka way you are not indispensable. You need to understand that. If you do not do things the way God expects of you to do, God can raise somebody else and do the job that God called that person to do. Amen. So to ba ka niya ka jingim jong pi ba ki don ki ba ubli upen la ka jingim jong pi wanum sngo kraw ba ubli la jit nga ubli la pen la nga ban le ka ni ubli la pen sle ka jingim jong ban le ka ni nganong pi ka ni ka way bala nang nginginom ko ngo ikpat ka ba ubli ong ka jingim jong ban le ka jingim larapis ko kraw ka nuru ikita ka jing jit ka jong blay ublay ula ban say de ki way pat ban tung ka jaka jong pi. This is very serious with leadership. Amen. Hallelujah. Teka now haga jingim jongi skap ba gini way habaga jing pensle jong blay ka don haga jingim jong pi da nyo kor da nyo buram ya kata haga jing pensle ka ba blay utap haga jingim jong pi. Amen. You must honor, you must value the anointing that God placed upon your life, in your life, that you only can do. Amen. Namarkiron shibon keke ha ka jingim jungi ka banginom laban le daga bor ka ba kinja do jungi lemda ublay upen sleing iban le ikata ha ka jingim. Amen.
Hallelujah. Galak ban long ha ka jing shakri blay singap ba man ka por ha bangi kren ka jing pesle ka jong blay ta singi ko ban kren ban ya bat pi man ka por ha bangi kren ka jing pensle ka jong blay kan mau ba ka ni ngim kren tangi gitu ki ba yang ha ka pulpit ministry. Amen. Every time we talk about the anointing of God, I'm going to show you from scripture, we're not talking only about those who are called into the pulpit ministry, because every one of us are anointed in each way in our lives. Amen. There is an assignment that God has given you. And so, regardless, kalaban long pilaban day ka businesswoman, businessman, pilaban long a homemaker, you could be anything that you're doing, a musician, a full-time worshiper, whatever you're doing, there is an anointing on that assignment on your life. Amen. Kadon ke je pesle jong blay ha ka tu ka ba u blay u khot ye ka jingim jong peace nga bai gani go way balay nga kren bnia gani gani sngi na mar ha ka jingim jong i pitip nem ngi la na pi sngo tho hey bo blay pen sle e pi pinnum ya nu jor bat ki way. Amen. When you understand where God has anointed you, you will never compare yourself with others. Amen. Handre pin roy hagatu ka ba ubliw khot ipi ban le to skap ba ngin lek kindiat na mga kwa ban patni ya kani ka de khot man puli bang handre man ta ka jinglong Syiem Jamaica nom ne utrai la wat ha u yu briu u ba kat kum ka donu jongu hi skap ba gani go way kat kum ka donu jongu hi. Hallelujah. After God's own heart. Amen. Kamot ka don ha ka jingem ka jong David ka ba ubliw la de yo ilupa. But God precious something in his heart that was not there in the heart of King Saul. Ublay jongi ublay jong donut. Skap bang in sa pej benia hadian abu in sa pej gilonong kid khot ka ba hadian ba ublay jongi unlay haga jingim jong pi ka Dabid haga condition jong ka donut jong pi. Hallelujah, church. God will always do something in your life based on the condition of your heart. Amen. This ngap ha pingon bhai la ka jong ka jingim na do man shwa ha do man ta way ba philong man ta. It's based on your heart. And what you will become in the future also, what God will do is going to base upon the condition of your heart towards God. Amen. Hallelujah. Pitim na mga jingim junging ikwa ba kiwe kin kikwa mangi mo ka ba shabar jungi ki brukin yu ibon ki kay and u blay jungi te u blay ba i ka donot. Ya ka tangin la ban shukor yu blay ya ka tangin la ban le arsap and u blay te u blay u ba wat ka donot jungi. Amen. Hallelujah. But lay u Syiem ulong Kyrpang palat singa ba habang puli ka yu David ka way ka mga skutan nat ba madaga singi tip nem kani ka way ka bakat mga nang manini nga aingo nam taga worship team ngam tip hiru igani ka kubor ka mga kren ngam tip hiru ka jingroi ka bakin roi hene ka niga way ka ba ngano ka niga sense ka niga step ba balay David ulang Kyrpang haga jingim jong u palat na ka ba uri unang mani blay mo ngitip na kaktin ka jong blay ba David uri unang mani blay ba shisha hene palat ka ta ka ni baka dono jong u singa ba. What happening ki jing duna jong jingim ki jing tlot ki jong jingim ki bola hap ka pop ka bishirkay udang yeng ban i jublay kata ka donut ka ba Kyrpang ka ba Syiem David udang. Hallelujah. He loved God in spite of his failures in his life. But kana ka jingim jong jong piru ko kon bi jong try ini man longom ta singa bangan pulilo igani Wang baru try ula tung yu tau ban long unong ya lam halor ki briu jong u na war mame mem shem la sumar ya kita bau try ula hukum ya mes ngap ba u David ngakwa pin thok ni we ke Jinglong jong David lightly ki ngakwa ban ekran nganum bat slam ni ski heri kini ki lightly ki kodor ngakwa pin thok ni ski. One of the quality kaniga the cut Bible kaniga bau prophet Samuel ukren yu Syiem Saul kaniga juga the cut ru ka batay patingi ya ka Jinglong ka bau David udon skap ha ya ka donut ka jong David u David ula don ha ka donut jong u ban le tik ya ka mon ka jong ble ka Syiem jong u David ula don tik ha ka donut jong u ba padeng ki jing duna un le bet ban kongu ya ka jing tmu ka jong ble ka Syiem jong u. Amen. Hallelujah.
He will obey God's command, and he set his heart to obey God even after his failures. Kanu nangi ke jingim jinging ilong la kloy ba hagi jing duna jo ke jingim bangin yang pat bangin kogu biang yu blay kani ke ke jat donut ka bo blay shams ko bahaba nganong ipi. Namaron ibuan ki brio ki balas dang ki bala kelon shiteng hani ki bala yang biang pat ban kogu biang yu blay kata ke jat donut ka bo blay shams ko bahang nganong ipi. Amen. The heart does not back up. Kadonu kamna oh ngala bakla ngan kanran na dino nganum kongu shu yu blay nganum le shu ga mon ga jong blay nganum shakri shu shetram go mari shakri yu blay and I am pieng pat hapdeng kita ki jing duna banong ngajit biang larang ngala tlot larang ngala kelonru ngan yeng pat bangan shakri yu blay. Amen. That is the heart that David had in his life. Hallelujah. Amen. Tingitip na gaktin nga jong blay, ba Syiem u David, u di Syiem u Baar, jong ki kun Israel, jong ka jat ban riu Israel, na mo Syiem sol de baningkong to. Ini pe chu baningkong Samuel kalong u bakat riu. Gadkot ka baningkong. 1 Samuel chapter 16 verse 1. Baru trayo long ha Samuel, menyam briu yu so sakat no, habang ala kentat yu nagabalong Syiem halor ki Israel. Singa mahay katagaway. Beliau haro kado menyam briu. Balebo bleu hapan kren kumni yu samba. Balebo bleu hap kren yu prophet Samuel u ong kumni yu. But utrayo lo ong au Samuel menyam briu yu sol. Long mo bleu kentet yu samba. U ong u rebuke yu. Tapi pet bahaya ke jing syakri jong prophet Samuel samba. Tapi pulilo di ki prophet baro jong ka Bible ka way ka ba Kyrpang bau prophet Samuel ke dekani. U prophet Samuel kam don ka wayru haga jing syakri jong u bandon ka jing tok bria. There's nothing negative about the prophet Samuel in the Bible. You should read that. And you should find it out. Bau bleu dong mamdani eh. Bau diu prophet jong bleu ba. Uba bleu da say Kyrpang ke jing im jong u. But mauru ka donut jong u ka bet ban syakriu bleu. As a prophet of God. Henay balay bau si hadukan ni u prophet Samuel. Namo layat bau Syiem sol la kumba arpusan snem. La jan palat badu. La penslek hi dala dia bau bleu pa yu mo. Kapat ka donut jong u bani bau bleu. Ula kentat yu balong Syiem. Tengah ha ka jingim jong i ka way ka bangai i na ka jingim jong Syiem sol ka digani. Pila ban u Syiem sol udang don ka nam Syiem ka jing penslek am don syopa. You can have many titles in your life and have no anointing in your life. Amen. That's why you don't run for titles. Amen. We don't run for titles. Balay, naman ha ka jingim ka ba kodor ka day is the anointing on your life. Ka don nem ka jipasle ka jingim jompi. Amen. Naman u Syiem sol udang mut panan ni Syiem. Hani u blay ong no you prophet Samuel. Now men yam briu you sol sakat no. Nabangala kentat you. Ya ka manong Syiem halor ki Israel. Amen. Ngala kentat you. Ong ngala kentat you. Can God say like that? Ting oh boleh num kentat. Boleh kentat you hey. Kentat you bandon hakan. Mendai berkentat you kentat you bandon hakata ka kerdan no Jinglong nong yalam. Amen. Terus ngapa? Jing penslek en let chini. Tu pendap e kata ka reng jong me, boleh uang kwa e me ben pendap e ka reng jong me, ngapa? Da ka peniang, ong barok da ka peniang. Siap bah kareng jomir ka peniang kamu ketika peniang kaban pensle siap bah. Amen. Ki jiu haba ki penon kami ka peniang lai tili ki keng kwa bapin sngotu bah hagani ka step siap bah. Habang ikren Kyrpang ka jing pensle ka jong blay the holy anointing of God lani kita ka jing pensle ka ba kuat ka jong blay ka don ka jing per hapleng ki weipat ki peniang ki ba ki jiu ki penon kam siap bah. Ka baningkong ki jiu ki don ka Jinglong jongki baladan ki no ki briu ki bawan hayeng hasam jongki ki justenat banta da ko peniang haga kli jongki taraw ating teng amudon ba ni kasi jongi tawan mano play ko taong peniang mo pleng ga donong rem hi pleng ga don hi kata ka ba mo la da pila lang ye tho le ga yeng jono pinang let mo nang wan mesin meningkong ina taong peniang ini apa sle mo they kam de ka ba nyam jong kasi and they pleng there is some truth in that. It's respect and honor when you apply oil. You are respecting that guest who's coming to your home.
So nam. Toh, pipet yang ni ngan pen ini keketian jong belai. Toh, ia lek cu Lukas. Ngan pen scam nak keketian jong belai mo pet bah. Ngan lek cu Lukas kan long ke bahan riau sengap bah. Ngan puli pi tang we dekat namar baka jrong palat. Ngan pen ipi kan ni mo kan long bahan riau nang tapat ngakwa ipi pin pet uji su dan haga yeng jong we uparasi ngan puli nadu ke dekat ke ba sau pusau. Kan long bahan riau Lukas ke dekat ke ba sau pusau te pet bah. Nginya puli benia ika ketian jom lehen riu sau pusau. Toh pirang tu em. Toh han riu sau pusau. Pirang tu. Toh ini puli langsung bah. Toh sengap kong ni. Lukas han riu sau pusau. Ngaran riu sorry, hinyo sau pusau. Maaf yang langsung bah. 7:46, 44. 7:44. Chapter 7 of the Gospel of Luke. And verse 44. Sengap bah ongum ni. Udan lagi yang jong Simon udah Parisi ujisu. But ke Bible ke ongum ni dekat ke bahasa. But haba ula pai siya kita ke beriu ula ong ha u Simon. Mayu ini ya gini ke beriu. Ngalarung hapo ke yang jong me. Te siyam la ay mikik jat jong ah. Sama ki jiu ki don ka rukom jong ki ban sat ki jat jong ki beriu. Haba ki rung siyang mo. To sengap bah. To. Henry ke ni kala sat ki jat jong ada ke jing Jauh umat jongka, bat kalanya do nyukli jongka. Mem semla ai ke jing do yang Henry ke ni na do mengalawan hapo kam semla kenyo ban do iki jat jonga. Dekat ke basau pun riu. Mem semla pensle iki kli jonga da ke peniang. Henry ke ni ke ni kala pensle iki jat jonga da ke jing sle pinam. It was a tradition of the Jewish people to apply oil when people would come home. Uji suang pigam tau peniang nga. Rega ni ke brio. Amen. Daga jeng kodor ke peniang abo kodor kala sle iki kijat jonga. Amen. To kata ka dega we ke jeng penon kam. Ka ba arpat. Haba penon kami ke peniang ka deiru ka bangi kelan habangi pang. Mo? Amen. Kanon pipi kelan peniang. Dedem day. Dam batairu hitip. Boy, there is some medicinal purpose of applying oil. It sanctifies, it cleansing effect kadon mo. Kawan rak ka jeng kot jeng kiak, kawan rak ka jeng pen kuoj la kelan da ka peniang. To. Ka balai pat ka bangi kren ni ke sengi ngap ha, ya ka peniang ru la pendon kam, ya ka bangin bukti hagi brio. Denam dai. Hau Jacob kalong besan. Laron manu bepang Syiem ka peniang ngap ha. Ka peniang haladi kam don bore. Amen. Ka bor ka don na kawan na ublay. Padoy sa pastor ng peniang. La juday gibre ng peniang. Ane sengap bahan ni. Sengap bahan ni batay pi. Dar pi puli benya na kaktian jong blay. Ha ka testament ka batumay. Kam don ru ka way ka dekat Bible ka ong mapinduay ng tagong peniang. But sengap bahan gini ka way. Kam day ka babakalapat ban Syiem ka peniang as a point of contact of releasing faith. That is allowed in the Bible. Amen. Wang Syiem ka peniang, yan let siya Jacob kalong basan. Nga kwa ay pipipinpet na kaktiyan jong blay. Jacob kalong basan. Na balay mo blay hamay hukom, balay mo Apostol Paul hamay hukom mandoy yung peniang. Na mula tip lupa kibriw kan sa penkala banyadi at hit kong peniang. Hit kini ko peniang ba shispa tengka shibilor ba pi duai pin yokia pi ta kini ko peniang skap ba don't merchandise the anointing of God. Himla ban kala business sige je pesle jong blay. Amen. Hallelujah. Don ki brio gari ka si jong nga buram ki rega dan ke ka baki ki le kamlong nganong rem na kaktin jong blay ngan duai ko peniang o yo i ka jing pang kan yo i kan mi nang tawade nga Syiem nganong peniang kalan pin yo kya hey kita kanong rem na kaktin jong blay. To. Pila ay jar ndiat. The schwabing in late kandiat syang hata nga kwa pin late kandiat siya Marcos kalong bahan rio. Bu ikakti jong piha Jacob kalong basan lecho Marcos ngoma kandiat. Nama idan iwi dekat ka ba pipinong kamanyo ihang ni kalong bahan rio ka dekat ka ba katlay. Kalong bahan rio ka dekat ka ba katlay.
Marcos and Rio ke dekat ke bakat lai. Piran hong tu, toh ini pek. Kalau men Rio ke dekat ke ba kat lai. Tu sekat bah ke Bible ko umno. Kila beno shibun ki ksuj, bat kila pensle da ke peniang shibun ki bapang, bat kila penkia eki. Ngan puli biang sampai nam tajam pi ki badang don ha ke jing lengok. Kila beno ru shibun ki ksuj nang ta kila liam no. Bat kila pensle da ke peniang shibun ki bapang. Balai bagi sendan ki jong Jisu ki lek kum ni. Namar skap ha ki sendan ki jong Jisu wat u Jisu ka jing syakri jong u ka baning kong e ka le chiki jiu. Amen. Ki jiu ki sngo thu ye ka dor jong jing penong kam me ko pniang sto nam. Henai kam dei pat hala dia penong ba penong kam pniang no, it was a point of contact. You understand? Pisem ye ko pniang, pisem pi release your faith. Amen. Kadai ka dak ba umur siam ko jom lewan halor jom pi. Amen. Henai kam mut pat bangin duai ke peniang bangin lidi. Amen. Hallelujah. Because there are some people who are doing this. Ngi haban address sikini na markiri ke bam song nong rim na ketian jong blai. Bar ka ong bere ai peniang hoi kat ba so ba ban ai ba pi ka pisah. Kat ba dok nut de pi ka kwa ban ai siu ai. Very dangerous. Siapa? Let you Jacob ulong pesan semua. Kajing penungkam peniang pihak ban sutu bah. Tapi puli le kalau nong kepesan jong Jacob ke sithi jong Jacob baru kawai. Kani kawai penungkam ban ui ba Jacob utho kamta miki Jew ki belalong banget. He was addressing Jews who became Christians. Tiap Ukraine pang ko peniang ki sutu ega dor jongka. Nenam dei. Kam dei ke babakla ban ban kam ko peniang ya pyong. Oh pastor lah hikaim dei su ban ban kam peniang akhle mong kumta. Ya pe ya pili ai da ko ko kubor ki we. Nga mong kumta nga ka jingmot jonga galong ba. Shimi ko peniang pendon kam pin duai hang tu mlele. Amen. Hele bende musli pengentang peniang aja balik bancu penongam ki brio. Ki brio ru pila ban penongkam daladi ke tung peniang ban duai ke jinget manta ha ke jingelam sim buku jomble. Amen. Mdei ban chuli taung peniang bet. Uji suru kam chu taung peniang bet. Denam dei. Nang tau uji suru kam penongkam ki bamatla baro. Udan we umatla ubamatla uji su syem de kitu ki usyem de ka khendau mo. Usyem ko umbia ta denam dei. Ki layoi ban ki khmat. Hari ki om baro ki bamatla ule kumta. Denam dei. Dan argut ki pamala ki wan menget mangan kia me hoi try ka jenget je pi la pen kia ki yok kia ang tu hi klem le e amen they kan no ko ba phile sa ba le ha ke jengelam mun sim ko jong ble amen la ka de pi pon kam priang ble u yala me pi kumta le kumta hari wan pekalan nyam rukom ke nyeketa wan pekala business ke nyeketa su nam to kalau pesan kalau pesan ke dekat ke bakat lai siapa donu nuru ubasha shitama preng jompi tu unduai donu nuru ubasngo kemen tu unruai ro donu nuru ubapang ha preng jompi tu unda kot iki temen basan jongga balang ni amdi temen regini di basan mo jongga balang ha batukin duai na kebentah jongu bahaba kila pensle yu uda ko peniang haga haga kerteng utrai amen. Kam dei ketu kong peniang kadi ka kerteng ka jong Jisu ka beleye. Amen. Kadi ka kerteng ka jong Jisu. Hallelujah. Ya pilih sendiri ya di umru sak ba. Dan bor ketu ko ka bor ka wana ublay. Amen. Ha ka kerteng ka jong Jisu. Ya bapi duai ki bapangru siapa bapi penongkam ko peniang haga kerteng ke jong Jisu pita itu peniang pi perlat lut ke jenget jong pi dem dei kata ka de ke jeng penterekam haga ketien jong blai siapa to ngin let sha bening kong Samuel kalau ngo bakan rio mai kiran chpang ke jeng peslek ko pen EP ya ke jeng pendon kam ke jeng peslek ke jong blai ne ka bakam Kyrpang ke de hang ni bening kong Samuel kalau ngo bakan rio. Thank you Jesus. To dekat ke baar
Ti pendap ya kata gereng jong me de umpniang but kilet ngan pa ya me show Jesse unong Bethlehem na bangala kre yanga yo Syiem na pedeng ki kun shenrang jong u ngap ba u blei upen pau yau prophet Samuel yau Jesse yau pa jong u David hari u khamong pat ya no bali pensle kata ni ka Kyrpang ba blei blei ang akwa me blei jong Jesse tau blei ai kata word of knowledge in operation, right? That there is a man by the name of Jesse stays in Bethlehem. Let chata. Sapa ublay ulit. Handa ka kerteng jong David ublay empat penpahong ni to. Ngakwa pin peit biang tu ko ka Kyrpang ngakwa pin buat bal nga. Ong tu pendap kata ka reng jong me. Da ka umpniang but kilet ngan pa me shau Jesse unong Bethlehem na bangala kre yanga ong yanga sngap bahay gani record kitin umblay ublay wang ngalapan kre yanga. One word I want you listen very carefully. Wang ngalapan kre yanga baro ki jing kat jong blay lana ka ka jing pesle ka ba kraw kat nu ka nuru ha ka jing im jong pi kan mau ka jing kat baning kong jong ka jing im jong pi ka de shaw blay kam paday ru shikiwe. You need to see this. Amen. God has anointed me for him. Amen. But they shake away. What parang ong kaday shake away ngini pe kata. Hari ka jing don kam kolong ba ubli ulapan sle you wong ulapan sle ngalapan kre you Syiem nagabanta jonga for me, for my purpose, for my assignment. Amen. Kam deiru banana ba ka jing pasle karon ha ka jing im jompi kam deiru bapin yo anam yo buram mapi. Kani ka jing pasle kani mga kamlong famous. Man kamlong ngan kam. Mo? No. It's for God. Amen. Say I am anointed for him. Say that again. Say I'm anointed for him. Amen. Before you could be anointed for anyone else in your life, know that you're anointing for his purpose, for him. Namta jong u. Amen. Ublay, haba open sle, open Kyrpang yepi. Amen. Open sle, open Kyrpang yepi, nagapanta ka jeng temu bam jukut jong u. Ken kordore kata ka jeng mjupi. Dukot ka ba ar. Tiu Samuel ong kumnungan let, laraw solun yos ngon penyap yang nga. Bau try lo ong tu Syiem bat me ka masilut bat nga ngalawan ni ka man kenya how try but to cut you Jesse siya kita jeng kenya tingan sa pentip hami ya ka ba me day banle meru men pensle yanga ong bro men pensle yanga sambha ong la jit Syiem nam ta jong nu nam ta yanga la pensle nam ta jong nu yanga. Oh man, I like this. Hallelujah. One word from the scripture. Kau ikut kat kapan suatu ikut babat ula samula ula ongno meru men pensle yanga yauta ubangan saya tu ame. Amen. Tod kat kabasau. Ba samula le ikata kabala kran utra bola wan shi Bethlehem. Ti kita temen basan kata kasnong kila shapting shi kade ba kila Syiem bat u ba kila ong me wan ha kabasuk uti ula yatu ya kabasuk ken. Ngalawan ni kapan kenya ha utrai tu pen kentang ya la dia bat wan ba shanga. Siya kata ka jeng kenya ba ula pen kentang yu Jesse ba di kun shenrang jeng u ba ula kot yaki siya kata ka jeng kenya singapa kat banrio dia ba kilawan ula kmi ken yu ilia ba ula ong shisha utang ula sle jeng utrai udona kmat jeng u hene utrai ula ong au Samuel wat kmi ya ka kmat jeng u limni ka jeng jrong keren yang jeng u na barang ala kentat yu na ba ublay ju kmi kumba kmi ubriu na ba ubriu yo i tangai ka dur ka ba syabar hene utrai yo i ya ka donut. Hallelujah. Haga sin ka ba ningkong u prophet Samuel ula message jeng alam jong blay for the first time in his life banjit Syiem kailangan mo dur ba kaniri ka ba so tanat ba no matter how anointed you are you could still miss. Amen. Amen. Mbaklasyo nga naman asle plat doble. That's why everything needs to be judged. Everything dan kaman bishari kay baro
habangi tuot hage jepeslek jong blay balay bangi laban bishar bakadai nem no try. Amen. Amen. This has to be allowed in the church. Ting-tingi kani ko ka so tanat bahay kini ki samla nga ingo ublay nga buram karang kaway ka akor ka babahaba that they're learning to flow with the Spirit is as I'm here as a leader or anybody else larang amdan mga dondong yalam hangni if they have a word from the Lord kino ganun ka katiyan no try kim si one bet chini lang mga kwa karang katiyan no try ni no they come to leaders and they speak. Can I say something? I'll tell you today. He had a word from the Lord. My brother, he wanted to pray for Syiem. Praise God, I honor that. But the worship was going on. I said, wait. There was a flow of the Spirit of God. I cannot disrupt that. Amen. Amen. So talk ba. Very so talk ba service. Just a gathering of 10 people does not matter. Amen. But learn to flow with the Spirit of God. Amen. Amen. But if the worship was done, complete, the word of the Lord came, I was encouraged this morning through the worship team. Amen. Amen. In between. We would not know. Why? They were connecting with the Spirit of God. Amen. Amen. Hallelujah. Buram. Balay. Ngitip bangiru inyo jengkerkua bangi buram with submit. God will use anyone, especially when somebody is standing on stage. Amen. Amen. Hallelujah. God cannot do at the same time. And anoint another person to speak, he'll bring chaos. One person at a time. Amen. Are you there? Pega the kot kabahinyo. And you try all on Samuel. What kami ega kamat jung ulim nega jing jrong karaniang jung u. Kat no na piha bangin le ega no gono. Ngi haga jingim jungi ngi long take mu Samuel. Ngi pet be ega ba shabar jung brio. Amen. This is one flaw in all humans that we always look on the outside of a person. Kat no na piha have been in that shoes. Hadin pa piha. Wah ka do not playing a pair hado. The ego by rang mana bar ma why ka do ka ba mo la jumat nam kum ta war ha ka jinglong brio dai nam dai mo ngaron ki brio ki ong ba jai ba ba jam not ba ani de kren ba khtin ka wai pa te ka jingmot jonga ka be ka banga condemn ka jingmot jonga long ha ka jinglong brio jongi ngi barabor ngi sutanat ban bishara ka ba shabar hari ka ba sutanat ai ngo yu blay ba u blay long kum ta. Amen. Ublay jongi ude ublay uba bishar bnia ikk kat kum ka donut jongi. Hallelujah. Kabamot compare ki brio ki yo I kum lo ya pi. Amen. Kanini mga skutan na na ka jong ka jingim na ngong try compare ki brio ki ong kum no ki mot kum no na makinalala ka jong ka jing ong jong ki reme try me yo I ka donut kata ka riba kamen ka jingim jong pi. God sees your heart. Hallelujah. When nobody can see it. Teraw ki ha ka jingim jong piru singam ba sini. La na pipet ba ka jingim jong David ngau ka mangkran ni step ba David lapan slay you ni singi ni puli you ban lapan say you belong Syiem ha ka kerta ka ba si khatsan ni kanyo hani ha do ka kerta ka ba lai po dap usa shong ha ka jaka belong Syiem. Amen. Kaway ka quality ha ka jingim jong David ka mga itanat ha ka digani bo David wala blue lapan slay ka jingim jong ka donut ban shakri ka khlem sange na ka jingim jong. Hallelujah. You might be anointed by God, called by God to any office or any area of your life, but remember, don't forget to serve. Warum klet man shakri. Amen. I still love to serve. I still love to serve. I'm a leader. I still love to serve. Of course, there are times but I still have that heart to do it. You know why? Because I want to maintain this heart. This kadega donut. Amen. A heart of humility before God. Kamde akmat kibriu, hakmat ublay ka jing snoret. Amen. Compare ka no pile snoret akmat ubriu. Ganong ipi kanong jong briu pinyo. Lena pi snoret akmat jong ublay kanong kanwan na ublay ka jing im jong pi. Amen. And promotion will come, glory to God. Hallelujah.
Hagapor kabu syakri u David kawan kapor leng u yang sundan banya lek baru rat ba u Goliath. Macam ni pi skap ba ngene pulih. Ong baru ong blay u yo I ya ga donut jonga. Ong mesti sien ong blay u yo I ya ga donut jonga. Ba namar bu yo I ga donut jong pi un pen sleru ya pi kumta. Nganong biang le si bimpat yo pat ba. Ba namar bu yo I ga donut jong pi kumta un pen sleru pi. Kita ngila kwae kita peslek ka kodor no blay yo he ngamla ngapa la man syania itu kita peslek api ap shwa hap nang san nang rang ba shwa pat long betul ha amen. Just because you have the anointing in your life, it does not mean you're matured. Listen to me very carefully in this. Tang namar ba kadang ka peslek ha ka jing em pi kamut ba pila san pila rang ba how try. Amen. Ano mesi sien samba tang namar ba kadang ka peslek ha ka jing em pi kamut ba pila san pila rang ba how try. Biar di snem man san man rang ba how try ka jing em pi. Amen. And it begins by serving. Amen. Ang barang kas dang naging syakri. Amen. Ublay upan slea yang ibaro banginang ban syakri. Ibaro orang peslea ublay. Oh, kamu yang pulpit mo, tu pastor. Huh? Hindi. No, God anoints us all, not just to be here. Pulpit ministry is just 5%, I'll tell you. From the nangashispa percent, sikap ba? 1% kita nak boleh ukot haga pulpit ministry. Kendai 4% barong ini belas lek malek bon kiki haga mat ukres. Amen. Music, youth, children, that's the place. Amen. Man syakri ki brio jong blay, ban syakri haga yeng ke jong blay. Ong blong ni pi, ong blay lopen slek pi. Man syakri haga yeng jong blay ru. Amen. Hallelujah. Ngipat ngijit dia ban syakri ublay. Ngipat ngiyong try ngan jit ban le tangye kan ni. Tangye kan ni kan. Yang ini kau ngam trek ban le haga jing em jonga skapa. Kani orang ba ma ba ngarang ongi ki samlang nang kren daga donut jonga baro ya phi ki bangek ya phi baro ngakren ya phi ki samla kham tame ka pateng ka bang I ki samla ki ngi kare ke ka pam snotenat ka bang I na ka donut ka bakin jaman Syiem jonga balai kam don show ka donut ban syakri. Baro su kwa yang ren san lut mlong gui kon bi jong try. God will call you. God will bring you. Don't push yourself. Amen. What can you get dia nama kandan ke jingma pinai kai bagi ke bakin zaman Syiem usoi tanung kerwet dia pi. Ya kata anu pirung kaman sutu. Amen. Amen. Hallelujah. Kadang we should be under training. Kita ngasongo you blame nam taki pastors jonga. Ngasongo you blame for the pastor that is over my life right now. Pastor Kevin Castro, I had my pastor before Pastor Bante Dingdo. I have Pastor Kevin Castro over my life. If I have anything in my life, I share with them, I tell them, I ask from them. Nama kidon ki bangam la bani keren ba baro mo. Ngaban keli, ngaban panjing mot, ngaban keli ki ui kumno, ki sngo kumno. Kay ka bangam sngo perkat mga kabaday, no, that should be done this way or that way. Small adjustment. Woo, what a blessing it is. Amen. Shakri. Amen. Oh, Shakri. Kanu senat mengkot Shakri. Shakri. Ngi merong mengkot Shakri. Senat hancu. Yang dengan ini ki kuon ki ba Shakri. We are sons and daughters who serve. Amen. Toh, kajing peslek. Nginlek. Dekat ke ba pra. Haru ka bakhan langin puli ang pasatang kat niem tang singin puli pi mo bat katu kani kot nang ni singap phang om ni kot ka ba phra pi nang tu kum tau Jesse ula kot you Abinadab bula pha you ban le khmat u Samuel u ti ulong u trai Syiem la jet you ni ru ani satanat oh pa Jesse tengah trai penyang khon ding kong sha kan taj khon bar sha kan taj so khon balai ru sha kan taj singapa
La penyang ni bukan sai sudah mo, babriu berjerong. Ni telai kap long Syiem ni. As tak bau blay. This is so good. Very dramatic situation is happening. Pitip nam in this festival, in this celebration, kapa pala kalong ba, David umdan. Kat kini ke jing kenya, kat kini ke jing le kemen hayeng mo. Prophet jong blay wan hayeng. Haka tingin singi ban wan prophet jong blay hayeng jong pi kare ke ba kodor. Hare plang nu kupa. La kan taj lu David. Ngathrai uni wam ler kam eru em. Me khalit ap lang brot. Siapa? No, kum tahu Jesse ula pa ushama ban lej utul ong ya uniru utrai Syiem lejit. Dekat ke basipo. Anda kum tahu Jesse ula pa nyongut na kikun cendrang jong u ban lej akmat u Samuel. U Samuel ti ula ong hau Jesse utrai Syiem lejit ikini. Dekat bakat we. Baru Samuel long yu Jesse kikun jong me baro tang kini. Apa petikan tang kini sia boleh pa ngayeng jong me kikun jong me tang kini. Very nice. Siap mama kau umno. Utiu long udang sau bakadu. Ngana jong berbor mo, lari ngi kasih. Oh bakadu. Oh Kyrpang bakadu teh. Ani lah kam persele kam koridor trai ni bakadu. Siap ba. Ngong na pekela dokterin mo ngana ong mo. Ndai bo beliau persele kam bai bakit ningkong leu bakadu. You know bo beliau jet. Amen. Amen. And then sudah di bakadu. Terus siapa? Ngaku apa ni gini? Baru Samuel long hau Jesse siapa? Baru Samuel long hau Jesse. Tu pa baru lam you. Tu siapa? Maaf ya ngah. Ong utiu long. Udang sa sau bakadu. Tihakmi. Usharai gelang berat. Siapa? Pitip dah pipulih pareng kong penuh ni. Kong ba na yeng ka bakidan ko to celebration kyong ni utay kamot hakajing yo I he was on their side. He saw, everyone saw where David was. David nga try marway hang tupay lang brot kadang ni ka dot mo balay kini gilom yang aklem khotlem balay la kantat yang akum ni balay la kantat yang tang mau David step nam kapasol tanak kani kini. Bitterness was never in his heart. In his heart. Wala shale katay ke jingim jungu lari mangide lak thang athanai. Lak thang bimo yang am khot haga jing shisha layu di lang brot lawan khot danu ban penpet di lang brot khendiat. Kat ke sngi ke Kyrpang baro kile kemen lang belayu David klem sha bandan mentalem hangta. Belayu I ke donot. Amen. Hallelujah. Ketian parengan puli le si pin pej bah ketian pareng sengap bah. I'll read to you a scripture. It just moved my heart, man, because I did not see this before. Kau no. Sengap mempuli di dekat iba ngapuli pi mentan sengap bah mo. Dekat iba shipo sengap bah no. Thus Jesse made 7 of his sons pass before Samuel, and Samuel said to Jesse, "The Lord is not okay." Verse 11. All these young men. Then he said, "There remains yet the youngest, and there he is." Huh? There he is, kamu lawan ni, hakmi ang tay nang ablang berat. Amen. Hindi hakijing pamiyoi. Uti ngimot uti ler kami ruem. Hani haduk ano mo beli buram yus nga ba? Kani ka mga sotanat. Why? Kam day bo blay ujit yo David nga ba baru pensleyu tang namar bo yo I u shwaga ni. Hani shwaga ni ru ka donur ka jo David ka betcho blay. His heart was after God. Amen. And God was pinpointing. God was bringing him into the surface to say that this man who has a heart for me, God after God's own heart. Amen. What a certificate from God. Amen. Hallelujah. But I'll pinpoint, I'll take him out. Ya uta uba ubriu ukentaj. Ya bamler kami irem. Ya uta ublei upensle. Amen. To pa wan lam yang na marngin om ya syong tadonda ulawan mau shani. Haduk anu babaro kila yang attention. Ngatarai ki men ngatarai tu sngi ki babitar ndeu David. Ki bitar la ki men. Ndeu David. Haka yengam dan bikum ni.
Pi kam na yang kun sarang auria ro kumni. Ka problem de kun sarang auria. Samba. The problem was not the prodigal son. When he returned home, the father was very happy. The problem was with the eldest brother. Khnyang balat. Me le bha ni la wan ka ni la di lut ki ke la shim lo ka bha la jong. Yang ngapat khamai ban le kamen. Ha? Ngiru ha ka balang mentahap deal. Bat gitu ki himmen. Samba. Ki himmen. Kiba ki himmen kiba. Ani la beli la su. Pesle beli la su le Kyrpang. Beli boleh perangkap tang ki. Kenyang dom beli. Yang ngapat? Hagapor kabadon kalat man syakri blame syakri. Dala beli la pesle ki we ban yang anu pat. Yang ngapat beli la syakri kadi senem. Try ka dodut kambet. Ka dodut ka kenriang. Tak tahu. Amen. Ka dodut ka kenriang. Hallelujah. Amen. Lajong mau ti parang sa mau pasal serious in face, dangerous in heart. Serious pa. Kasi mo, samno serious in heart. Orang dok nut ke pas skui. Teban ni. Nantas kap ba? Kat bakar. Uti ula pamu la malam yu. Ti ulang uba sau sentiu pada bhabriu ka khmat ani. Bat uba ibhaban khmi yu. Utrai ti ulang. Tu ki tu pensle yu. Ha? Namar ulang uni ken. Hallelujah. Ulang uni. Amen. Hagatesman nga barem pin ibo blay prang kami gibriu jong blay ban pensle ikiwe. Not so in the new covenant. Amen. Kibriu jong blay haba ki duai ru nam te kibriu jong blay kadai ha ke jelam musim bukho jong blay. Hare kan mau ba ke jeng pen Kyrpang syakanu no jeng khot uri blay hiu pa pensle tu briu. Amen. Hallelujah. Hare ga tesman ga bathmai. Ba aka tesman ga berem blay hapanong kam kum ni namar mensim blay udan tang halor ki Syiem kinong ya tulepa bat kiling do takada blay hapanong kam kum ni. Amen. Ke don ka poru ka ba blay upen uang yo kinong ya tulepa ban pesle sa yo wepat kumaha ka kes jong Elijah dia melami na ka krem blay uang me ngakwai me ban pesle u Syiem hazil kabar ngakwai me pesle no ya u Elisha hakajaka jong me matrai pang mdok nut mau nang ta. Peslet no ikiwe hejekala jong. But yet Elijah, he knew his purpose was over. Amen. Sko thu egejing tumu. Larabi sko thu egejing peslet jom lay kumno ka trekam hagejing em jompi. When it's time for you to move on, somebody will take that place. You will know. You will know. Pibin tip. Amen. Mangiru hirir ko ano ipi compare. Anong ipila shali jiski that mano ban take a place to be a pastor of the church. I don't mind. God has to anoint that person to stand here. Hallelujah. I'm not going to be your pastor forever. If he might be forever. I don't know who try am. Many others will come. Amen. Hallelujah. But as long as God allows me to be here and wants me to be here, I'll be here. And when the shifting season will come, God will know. Amen. Hallelujah. You don't have to pastor a church. God will raise you up. Amen. Hallelujah. God can put that in your heart. God can anoint you. Amen. Amen. So mga mensa mo on samlasa ano. Kan pohi kapor, but I have to hand the baton to someone else. Amen. But listen, this is very serious, church. The anointing. Kajing pensle. Hai ba pipet yaga nugo shifting haga jingem haga nugo jing shakri pet yaga jing pensle. What pet yaga jing la jong brio daladi. Don't go with the natural ability. You will be deceived. Amen. Pet yaga dot note. Hallelujah. Kata dot note karon siya eh. Kata dot note, ublay ron pensle.
namar ka habang wan ka jing pensle skap bahay ka ni gaway habang ikran chpang ka jing pensle ka ni pang kam sko thu ba ka ni sngi ka de ka ta ka ba ka ek ka ba ka do jong pi kam la ban le ka jing pensle ka pan la I pi ban le ka ta la na pi la ban le hi dal di ka mo ko tu kam de ka jing pensle ka de ka jing la ka ability ka jing talent jong pi ka ba pi don re na ka de ka ek ka ba pi dal di ru wo phim tep phim nang pleng mun sim ko jong le pan ko bor pi ban le. That's where you need to look. Look for the anointing. Amen. Look for the anointing. Puli record bakat lang ngalajan dep. Utiu Samuel la Syiem kita ka reng umpniang baula pensle yu hapreng kita ki himben jong sama. Ublay un buram ye pi hapreng ke jing le ran yo pi. Hapreng ba ki we ki reject ki le bam sut nyo ye pi. He can touch your pee. God will bring the anointing. The anointing will cause you to do what? To do what? Here the Bible going to honor you before all the others who reject you. Hallelujah. Amen. Takadaw David pitip na mliw long Kyrpang palat ha ka Bible. Kakerteng jong David, day kabuan palat next to Jesus. Kakerteng jong David ha ka Bible. Balay namaru David also is a type of Christ. This is very important, church. Amen. Ong baro ublay uyo iya ka donot. Amen. Ano misin ong ublay uyo iya ka donot jonga. Ong biang ublay uyo iya ka donot jonga. Hallelujah. Compare bisa akan taikkan no. Compare, you're not recognized by men. Does not matter. God recognizes you. Amen. Bakata ka di ka bende ka jing ang note jong pi bahirir balay banamar ka bu ka bainong ka bakraw kan wan na utray ka jing jong pi. Ubriyo la na wainong ni ka itanan. Hiklet no ruhi. Hi up say ka way par ka bainong. Hanila ka wan na ublay ken. Kasyan siya pa ka doon jong pi ka ba Kyrpang ha ka jing jong pi. Something special in your life. And this mark, baga Bible ko ang ba, but ula pensle yu na preng kihimmen jong uba uman semu try, ula wan jor how David, nado kata kasengi. Amen. Tapos nga ba, puli ka dukot ka babuot, kat saw terteng, ini pengkot na ganyan jing jamo, ngaran doon sa katukan niya, nga ba. Henry uman semu try, ula kan riano na usol, but uman siem baman na utry, ula pen syap tiang yu. Tapos nga ba, uman siem baman ang nibong na utry kam day mo, babakla ka ni. Adjustment have to be made. Kamday mo mensim baman wan na utray. Mensim blay di mensim babahaw ni mensim baman. Kitin kasi ting kadon adjustments nga ba. Kabamot hang ni gaday kumni. Na marka jing bam kongo jong Syiem sol, na marka jing le persya jong ya ublay, upli jing kang daladihi ya ki bor jing dum man attack e jing jong u. Ishine em. Amen. What God allows or permits, it does not mean that it is His will or it is His action what He did. So nam, taga niya ba ka Bible on uman sim utray, ula kan riya no usol, kamula kan riya no, bale, na malawan jor haloro David. Amen. Re uman sim ba man ublay usya, bale usya, na maru Syiem sol daladihi. Kataga jing joga jing bam ko ngo, pi na me kani away. Ka jing joga jing bam ko ngo, ka jing ele persya than ublay. Pi play jing kang igi bor jing dom man attack igi jing jong pi. Bon kisam lang nga confused, ko sulen ka jing ngam dan balay. What bahay ka tas nga ba? Kanina ka way ka area that you need to check in your life. Amen. God will never bless a rebellious heart. Are you listening? God will never bless a rebellious heart. Ublay unum kurku ya ka donot ka bayang persyayu. But kisyakri usol kila ang hakmi pleng uman Syiem baman na ublay, uman Syiem baman na ublay. Ula pensyap tiang yemi to ai ba ukan rat jongi un hukum ye kisya lagi syakri hakmat jome bakin ya wat do briu ubanang tem duitara. Ang baro ubanang tem duitara. Tigan ja ba utaw man Syiem baman ubana ublay uman hami ba uru un tem nagakti bat meru men man ba baru solo ang hu halagi syakri to penwat yang ada ubriu ubanang ba ban tem batuman lam mi uhanga. Ti way na gidagi syakri ulay tubo ang hu hakmi ang baro ang alayo
ya we ukonu Jesse unong Bethlehem uban nang ban kabatem bat uba klan bor bat unong yenong eletma bat uba start ktin bat uba bhabriu lempun sobang ba sama kita baro ki sotanat ba uba nang tem sotanat denem dai uba nong eletma uba klan bor uba start sobang ba kita hari ba khadu ni bat u try ru udan rengkat bat u ha. All your natural abilities without God in your life, the anointing does not make any difference. Amen. Padu try lah terangkat padu. Orang try terangkat padu. Namar kita usah lah pak ingin orang lam ketin cu Jesse bolong tu pak Shanghai David ukun jami baru uba bat kilang berat siapa? David buat belah ulet syari Syiem kayeng jung Syiem sol bani tem dui tarade siapa? Uklem kum tu kilang berat. God saw that he was a responsible leader. Amen. The Bible says he occasionally went and came back. Then kapor bu lately have another keeper to take care. Amen. Hallelujah. Tas ngapa ngini puli baik ni. Ang bading pastor ingi tas ngapa. Leceh mo lawan pai mempat dem dai. Tas ngapa. Tiu Jesse la si kum ukpu but si lwa ka wan but ukun belang bo la pa iki au David ukun jong u sol tiu David ulawan hau so bo la yang akmat jong uru la let yaki ya u shikat dai di ula long unong ra atiar jong u sama kakam meningkong bersyakri Syiem nong ra atiar tadi mangi tengok aku no me David la pasle me long Syiem ra atiar me ha kam tam magi sengnya tingi long mo kam tam pi samla barang terpeng dalong beli lap pasai ngam layu ban rak speaker ban ya lap pastor hap ya rak tiar mep nu ban ya lap pastor ya lap evangelist Nathaniel rak tiar amen amen kata kari kejing syakri ngibring imut shwa je sang mi sing blay shong skap tin yom lay oh ai kejing ai ngu disha bye see you next week kayeng kejong blay ngila pun kelai ka kum kayeng ka pakenja ha ka bangi ka doknut jong kejing syakri blay ha ba pin pej bahas ngap bai pi ngan puli pi na ka tin yom blay ba ki briu ki ba syakri yo blay ndaya nang isamla kirang ba ki temen ki long kebi ki long pa baro ngi hablong involve ka kejing syakri blay amen ngiring ning bereh nim ta ngilong mo ila jit hoi kari ki ingin hapnan akor ka buram ngi suthu e kata mo ngi mo ngi pi ki temen man ras pikar tadi mana ai deka mo daru samlang parai temen langsung le ranyi dem dai ka jingmut jong along skap bai kani ka donut ban syakri te beliau pensle ap ha ka nunu ka kerdan pin poi kani ka donut ban syakri it may not be the best starting point but it's the best place to serve. Amen. Hallelujah. Ngi kren ngi samla ngi long kebi long pamong yang berbuat pe gi yeng jong blay ngi kren ba beli long kamban syakri gi yeng jong blay man pen khoi gi yeng jong blay balai ngan ong ilok jong ha do man tam nef tip man ngi skwa man khoi yeng blay mam ta la ki samla ngal ai la de ki teng asikwa man lehi ni man shut gi yeng jong blay man pen khoi lagi samla tingi bre kilaya telot bor ting kilaya touch mana pi ni ko bay that I'm a pi syakri ublay da ka bordo jom pi dai pin tet kiti balik pai dien anda pi skutu ba ka dong ka jing pensle ban le enam tau trai bleu pensle ap ban khoi ka yeng jong u something different will be about your life to serve God. What do? Make a demand of the anointing of God. Lord, anoint me to do this work. Amen. Try pensle. Amen. Balengim sumubang ka syakri blay. Ngini ri kasi jungi sukwalit na kaway jeseng bet. Na kaway ka meeting, sa kaway ka meeting, na kaway ka festival, sa kaway kamday ka babakla, piday ban let, sa jeseng iba pair, babin singapi ka ktin jong blay, banang bansan banrang ba. Ri ka jengmot jong along kasing syakri ka local church work balong red akapa jong blay.
every work is great. Hallelujah. Every work. Amen. Amen. Nalajan kot puri dekat arpu duk kaba arpu lain ini pun wai dengan ni. Tiu song la pa shu Jesse, udah angkat pat ini tu Syiem David bansa akmat jome nama ulah Syiem ni kijing sobha akmat jonga. Tiu bau tahu mensiam baman ubana ublei ulah wan hausol, kum tahu David ulah Syiem ke duitara, bau ulah tem dah kakti, kum tala pensyat usol, ma bat la penbahayu baru tahu mensiam baman ulah kenriak no na us kamba, kajing penslek, walah hai pisah kiri ke berat ru kata rekambet. Amen. Kampat long Syiem makan ni kapor. Ada wat katu kajing penslek pat bau beliau penslek AP. Kan terekam hak nono ka kamba pilih.